Hadin ki jingwi khubor ha ki social media bat ha ki kot khubor ha ki ne kisingi halor ka jingsha akno ya ki nong ilam chunong jong ka chunong lum niwar ha ki artli ki long yeng ki bakan thup ya ka yeng jong ba bas don mau pnyang bat uba shan bok nong klau halor ka nong rim ba ki nong ilam chunong ki la kentaj bat be chunong yaki bat nakaliang ki nong ilam chunong ban pensyai bat ban pensisha halor ka nek jingsha akno Henin kasi kila penlong da ka jing yulum pai ba ha ka ba ki pai ba nong chung chunong da ka jing so khya ki lai mi renti ban penram jor ya ka te jing sha ka no ka ba klem nong rim ha ki te ki artli ki long ying ya ki nong ilam chunong kat kum ka jing batai jong ki nong ilam chunong leng ba orang ba chunong u ba tirot mensong ba ki ne ki artli ki long ying kila keno ba ka chunong ka le shiliang bat thombor ya ka jaka jong ki ban china ya ka teres ka ba wan leng ba ka skim NREGS bat nakaliang kini ki arteli kilong ying kilalej ban buru da ka jing ojor persya ya kinong ilam sinong ha ka office jong u block development officer ka CNRD block umsning Henry nakaliang kinong ilam sinong kila kentaj mardor ya kate ki jing sya keno ka ba klem nong rim da ka ba kila penpau ba kum kinong ilam sinong hi kim jule lane shim ya kano karai ka ba persya ya ka an Henry ngile ban rai bet kat kum ka an bala don lupa ha ka an jong ka dor par sinong bat shushu na kaliang jong kinong ilam sinong bat kipat ba sinong jong ka sinong lum niwar menta kasingi kila kentaj bat penrem jor ya kate ka jing keno jong kite ki arngut kirang ba bat shushu na kaliang kinong ilam sinong kila penpau ba watla ka taru kinong ilam sinong kin om tho lane wo ya kine ki belaja bat na kaliang ka sinong kila kloi ban ya penbet ya kite ki kenrum kenram na ka menta banwan ra ya ka jing ya sngotho jingmut bat banwan ra ru ya ka roi ka par bat ka syongsuk syongsanya po ka sinong ka thau hi barok ka wei te nakaliang chunga mu orang ba sinong hakabide bat kene ka khubor tengah penpau ya ka jing sngsi bat ya ka jing sngdiau ka bakrau halor ka ba kiniki arngut ki bala penpau kerteng ka bamut ba kila that ya ka burum ya ka ijot jong ka sinong ka thau kila that ya ka burum ka ijot jong kinong ilam sinong ilam thau nadu urung ba sinong bat hadu ki executive committee sinong tengah sengal ban ong nga hakabide bat kene kalong kam long ka ba sisa kat kum ka jing that madan chungki te hendrei hakabide bat kene nakaliang chungi kum ka sinong bat ka dorbar sinong hi bro kowe kam don kanu kata ka ba ki ong ba ngila sya tai sinong re nakaliang chung ka dorbar pat nakaliang chung ka sinong hi bro kowe kam don kata ka jing tai sinong re dei maki sa sisen nga kwa ban bam dei maki ki ba la kwa ban tai sinong namar ba nakaliang chung kanu ka rai hapo ka dorbar kam don kata ka jing tai sinong te shwa ban wai ka dorbar ni namar ngila ong ba hadin ba kibriu ngimla ban bat lane ngimla ban pensung thu namar nakaliang chunga ngala persang hi ya ka ban ong ba tongin ya songsuk songsan lane nginjes thu chumuno nakta ka kendrum kendram le kipat kimpriang ya kata te hakmat chung ki officer bawan na po ka office chung blok kila persang ya ka ban on kori lane ban ya penkendu hapdeng chung ki bat ngi kum ki sinong te nakaliang chung ki pat kimla ban priang ya kata tengar ngasngu ba dap da ka jing susi ke ba krau ha ka bangi kum ki nong yalam sinong ngila sya kentho kat kum ba ka jing tho chiki te nakaliang chung aru ngakwa hi ban ai ke ka khubor nakaliang chung ka sinong ka thau ba nakaliang chungi ngim don kanu ko ta ka jing sya kentai sinong yaki te ngila perkhat hi nakaliang chung ki pai ba da ka dorbar ba foundation idei ban yo kum ba ki yo kacepat kabakide bantre kidehi banjo kumbaju yo ngimla ban khang ya ka hok chungki tang ha ini kendon kabangi subu ba habat kimman supat ya kaban ya trelang bat kasinong ngila ai lai doi ki bat haki benta pat haki cingtre cingta ki balong kum ka jing seneng kabamut ni hab hiban bu jing seneng kum kasinong namar bala kila long kum ukun yomon te ngila ong ba ladaki don kono kacing te nakaliang chungi ka sinong ru ngimla su hiken ban ya rap lane la dade ha ka kam ya kam im la dade ha kano benta la da kim pat wan far sa ka ching ya su thu chimut
kene ka jing pensai na kaleng chunga ku berubah sinong bat ki eksekutif komiti bat ka dorbar hi berkowe ba kene ka mlong ka basisha te ngikot mentang kesngi ya ka ba na kaleng chungki kum ki press kum ki media ba phin ai kene ka kubor ba philawan hadu sinong ba phisem ni kini ki jingsisa ka ba ngi la don hang ni markmat don ka ki jingtho ki jingtar ki ba kam don kata ka cinta sinong ya kini ki sawyeng teke pat ka bla penlong pat iki ki sawyeng bagi keno ip ba pi kentai sinong iki ka bala penlong ya ki ka ba mut ba na kaliang jong ni kum ka sinong hakabangi trei ya ka we ka jing trei ka ba mut ka bangi la ya hunlang na ka dorbar surbar la ong ba kinong song sinong la da dei ki ken hun niam la ne ki ken hun balang ba kumbala cu im baro sikata la yat haka kendon cung karai kala don karai ka balai mencurlang wat dau ba bimu penyang wat ba senbok nong klau ngilaya simlang ya kene karai ya ka ba ngilaya suk ngilaya hun nak benta banwanra ya ka roi kepar nak benta ka cimentoi cung ki bebon ki balang khamtam ya kala wei cung ki khun ki ti chungi habawan kene ka jingtre na ka skim NRGS ka bamut ba ngilaya trei sewe ngilaya trei bat khamtam nga supen ken mau liap kendit nomor ini irang ba ide i bimu kenyang ide hi bela cu trei ya ka jingtre cung ka NRGS ilabat kumur ba sinong ilabat kumu sekretari jopkat ilabat hiru ya ka kam kumu sekretari sinong te ilatip khamha te yaki kendon sinong hendre hak ba kum kan kapor kat badang de sechung kiwe hak kapor batrem i lada don kino ki ba penwit ini irang ba i cu ai kan ke kenpin ka ba ong balada don unu ba penwit rat deng khong bat ka be sinong ka ba kum kata ro ikren yaki kinten nga hanga hi menta ngam kwa ya ban sngo i ka kum kata kasur hendre ke ai ka ba i ila kren kata kemun upai ba menta kalapai kala saihi dan nak kata kadau kadon kecing ya takhu ka caka cu i khndiap ka ba la kalenti ka bla cu yai baru sikata ka bla cu yai breu ka ba ngi hakata kapor badang long i ngi lamut ban pentre da ka kencap hutpat de ma ihi bat ukun cingi ubana ukor marbo uba ong badai banwan daka surokali ban suk ban kit kitwa kata kada kecing yatan telai pring cingi te ngila supensa anak unta tementa lawan kene projek ndala poy haka ceka kiwe ki pra nusung sulong don ki bla kham kta sibun ki ceka tang namar ba kajing thok ong balada sa kalan ban bamlang hapamlang lada kalan ka sa ban bam tang siliang ro ya kata te cek ceka ngimla kiare ke bukum kata ya kata la ya sup la hun la rai te nakaliang chung i mars poy haka ceka chung i ka tang kendit tiat hata hendrei ibu kin ya kenika jing penwit bat ibu sundon ya ka sithi komplain sadu sha office te den halor chung ta idau kadon kin kenika jing poi kin sakane ka dorbar surbar poi kin sakane ka jing yalum yalang te iro imon su hira namar ba ngim la ban seu ya kata kacaka namar ya kiwi ngim cu seu ra ya kini kibla adap tre te ngi kum ka PC ba ban seu ya i ka bamut ba kiwi ki bolut baro te kunta ya iro ngim la ban seu namar khamtam ngim de ka ba thom ka bor ngila lipek ka bor sinong bor thau te kata ka de ka jing pensai halor jong ka kendon hakabe bat ka sinong thau singolongo ba yakani gachka chunga bat ubi mohnyang bat chanbok no klau ula wan kam trai yakani ka chaka ka chunga ti ngasung monong ba yaka chaka ka chunga rangkat bat ka ying sem halai somha ban wanra yaka roi ka par haka sinong ka thau tengalai somha na pleng chungi tengasung pangmet pat na benta kata ka mensim ka chunga bat la pen khlemran hiru ia ka mensim ka chunga rangkat bat kalau ka chunga khmat chung ka office khmat ka block department ula ai ban pen khlemran ngang dap dak ting sngu lengo bat ka ting sngusi ka bakrawe akwa ban penrem cur yu ba une ubru ula mud ban kamtrai ya ka chaka ka chunga bangala yo ya geni ki kot islah ka khadwe trik chung bunai basal ai chung bunai ba khadwe arah charsan
te kani ka kot kaslang ula airu kari komen da kata kecing long rong ba sinong chongu ha kite ki por bad ha kite ki snem